quay ngả lòng mình xiêm của mong chỉ nghĩ cho ba ngày yo thằng shit đang qua cao lòng FD cầm lấy lấy ba yên pan pinga kwa penton hang de baro shita jing it ka banga yo tang stek por ba ai minta jing it ka banga kwa men sem ngam la na mar pila de pen ngong kenya nga ba it men ta ngam so la shu jing yu ma na nga ki jaw men sem ngam so ga thang ha ba ban nga ba it men ta phim chu don lang marway nga shong jing em nga so ka mong jing it ka banga yo men ta nga la do nga so sa rong men sem ga ba pak do nut pak tang jo nga marway nga so ga nang but it cha way ro ngam kwai shu na ba ngam tip le se u play yang a sing krum nom go jing it ka banga kwa an rei bun sen ngam ju yu shu ha ba bat pinga kwa e ban yai ne shirta jing it ka banga kla ha pi ba it kin have to kapor menta baro aso ki jing kular jo nga ba it aso kum banga thung ha po pan thor i de tang ba pinya kwa klema pi ngam nang ban thia ga jing it na pi nga kwa ba kan yai ne ban i de tang ba pinya kwa klema pi ngam nang yo thia ga jing it ka ba nga yo na la kut kes ye dei tang bat pinga kwa hang le baro shirta henre yang api e mesem kat nomor wei kas ngoleng a aba bat pinga kwa ban gat shirta men sem tang na ro pangan re om so kat e yang kata jing ye ya bang akwa na pi tas ik the one pai no sha nga menta men sem ngam so la shu na mat jing e ba nga la do ya pi ba e menta or wei nga yam ki umat na nga ki jau shipang balam men sem kapang do nut kak tang ola kata bat piba inya kwa e ban yai ne ban gin yai sing kiet ka pasisha aba wat pinga don bersim ngaslo kat no ka men ngaslo ka dap kan si jundom mentaken san yan san nga pi ngai ba in ai tu ki por pi om yang ba it the one shane sa shlong jongi the one can do yang na mara kwa ye do pi odang awan pik da wa tik ti pat sha we ba i de tang ba pinga kwa ban dan men bayang ba it pi pen mong ba pinga kwa ban yai don lang i kan sim mar we ka pang ha ba nya pim don lang ba pinga kwa ban do wala da ngam sim kam